Kane ka dei ka Batesi TV. Ka 23 tarik mynta u bnai Rymphang kan long ka sngi kaban pynsah kynmaw ïa ki nongshong shnong jong ki shnong kiba hap hapoh ka Mawkynrew C&RD Block, East Khasi Hills District. Namar ha kane ka sngi ïa kane ka block la pynbna ba ka dei ka block ba nyngkong eh ha ka jylla kaban ïoh ïa ka nam Open Defecation Free Block. Ka jingïoh jong ka Mawkynrew C&RD Block ïa kane ka nam ka dei hadien ba baroh ki longïing kiba don ha ki 67 tylli ki shnong kiba hap hapoh kane ka block ki la dep tei da ka jaka leit shabar ne ka paikhana kaba pura. Ha ka 23 tarik mynta u bnai Rymphang la pynbna ïa kane da u Myntri ba khmih ïa ka tnat PHE, u Bah Prestone Tynsong, ha ka jingïalang kaba la long ha phyllaw jong ka office treikam jong kane ka block ha Mawkynrew. Dei hapoh ka jingïalam jong u Block Development Officer jong kane ka block, u Bah W.B. Marbaniang, ryngkat ka jingïatrei shitom jong kiwei pat ki officer bad ki nongtrei jong kane ka block, ba kane ka block ka la ïoh ïa kane ka nam, kaba long ruh ka jingsarong ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Ha kane ka jingïalang ha kane ka sngi, kiwei de kiba la ïadon ryngkat ki kynthup ïa u MLA bad u MDC kane ka thaiñ, u Bah Remington Pyngrope bad u Bah Banteidor Lyngdoh, u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills, u Bah Peter S. Dkhar, u Chief Engineer ka tnat PHE, u Bah M. Alia, bad kiwei de ki heh sorkar. Kiba na block jong ngi, kiba na block jong ngi, kumjuh kiba wan na shabar, ki MLA, MDC, kumjuh ma phi ki minister. Hoi, au! Hoi, au! Halor u soh Poilen, halor u soh Poilen, o la wan boi i thap pawan. Kum kata ka jingkmen to ngin kynhoi ngin ïa risa. Hoi, au! Hoi, au! Ka sngi kynmaw ba thiang, ka sngi kynmaw ba thiang ïa ka block ba ïeit jong ngi. Namar ka la ïoh pdeng ka open defecation free. Hoi, au! Hoi, au! Kumba to ngin shaniah, kumba to ngin shaniah ïa u Mala uba shanbor. Bad ka jingkoit jingkhiah ym don ka spah ban ïanujor. Hoi, au! Hoi, au! Balei ba ngi donkam ïa ka toilet kaba biang? Kito ki rangbah mynne ki dang dep thawar. Kito ki jingrwai kiba ki rwai ka lam sha kane ka subject pdeng. Ka subject pdeng jong ka jingkoit ka jingkhiah. Ka jingkoit ka jingkhiah kaba ngin ïoh, kaba nyngkong eh dei ka jingleh khuid. Khlem ka jingleh khuid, ka jingleh suba, ngin ym ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Bun sien ki mynsiem kiba kordor ki khlad noh. Khlem dei ka por. Namar ba ma ngi ki longïing, khamtam ha nongkyndong, ngim ñiewkor ïa kane ka jingkhuid ka jingsuba. Haba ngim ñiewkor ïa ka jingkhuid ka jingsuba, ka pynlong ba ngin ïoh ïa ki jingpang kiba bun jait kiba bun rukom. Te dei na kata ka daw ngi shem ba ka jingkoit ka jingkhiah ba ngin ïoh, ngi ïohi ba ngi donkam nyngkong eh ba kawei pa kawei ka tnum ïing kan don la ki jong ki paikhana. Kane ka dei ka Batesi TV.